kajaka namda jongpi lapan kre penyeshim metalem hakani ka jishakri ka jongi utrai lengba kani ka jiseng hibaro kowe ki program ke pair. Deni ko por kam tang imla klem da aingu yu blay sa sisien ya ko la pela yang ai pi bangiya wan hakani ka jaka ngapdiang so baru nakal takitu ki badang suwan habi dewa kani ka jiseng ublay na inrokat bat pi hakani ka jishakri kumangilayo mene ki jishakri hai program ke pair kalong siya ka jikirku yangi ang iyo an simbenta nakam ta banyaro yu try ban mani yu try ban ngap ya kting jong blay bar kum ta teter ngangai skema kani ka poru lemba kani ka jishakri ka bangin yo hai program ke pair ngangai skema kalong ka jikirku iwe pe iwe lagi long samla ki happy kabaret ilong me long pa contagion run ngangai skema larangi sya skor ngin pledge mut kan wara ya ka jingkelah ka jingim ka jong pi akani ka por syas bangiya susu sakman every day bagi jishakri bagi ya bagi sedang no ni pai strai lama kejing duai so bagi sedang ini jishakri tu ni duai atrang iwan akmak ke jongme kum ki kun samla kum ki bangai ki jongme ki kun ki jongme don tang gawi ka daw ka bagi yalum lang hakani ke jaka pakatakan trai kalong banken mau ya kejing isnei kejing ke jongme atrai nginum yo su we par ublay nalo jongme ditang mami kan trai ublay nong bu nong thau nong pelong iki baro badan bor bar omdan ketrai ki per ki blay thau ki ban yeng ki ban yele rengkat ban me atrai ji sunga duai akni ko pong iwan kum ki khun ki sui ki balanget hame ki bala pendam hame ki labu ka ji shania hame ngaduai kan trai bakadi ki sakri kan long kum kata ka jingknya ka ba ibi hakmat ka khet ka jome mami kan trai men kemen mami kan trai men risa kadonut ke jongme kan trai hami yiki kun ki jongme ka bagi yalum lang nam tawan syakri ya kerteng ke jongme akani ko poru kan trai ngaduai menyalam abet yalam renti ya kani ke syakri hibar ko nga IT hami ni duai apa ni bro hak kerteng utrai Jesus no pnim jengi amen ngi ya ke jingrai ro ban mani nak leng jok priest team ani ko por aling nya pusan man pre jingmut hak ke jingrai ya ro ban mani nakam ta ka kerteng ke jong utrai kumta bang iruai kani jiruai kat bang hinang ya practice kadon ka jingki kadon ka jing pengta bayangi ki banget da shisha ngano epi lada klem mau in sa syate mrau ni kloy ber syate mrau hakini ki baro kumta kani ka jiruai ka peken mau yang epi ba klem utrai ngimlong aling yang lang ye puson play jumut ini jiruai klem mami Belawan simetang yang lang ni ponta. Akan mami syaengan pa naki yang ba bangil ba shir kain lem mami ngam la ban long la da lem mami Sim kas mo sir shishangan ham no blay klemami aling yarwai klemami ngan syate mram haki jing yale akan ni kapertei klemami syaengan pan naki yung babangil bashir kay lemaming ang nabalong lada klem mami mensim kas ngosir
chỉ sang an hà nó play Clemami kasngi kiklor kenom laban ay jikshay Clemami baro inyap shisha try Clemami kasngi kiklor kenom laban ay jikshay Clemami baro in yap shisha try Clemami Clemami ngan sha thêm rang hai ki jing ya le akane ka per the o la Clemami Shai ngan pai Naki e yong ba bangil Ba shir kay Clemami Arsun ngan ngam ko try Lada Clemami Mình xiêm can yap Ya Rab ay born ngan yekshem tang hami
Shot
Amen. Ida nang jakai yang crowd kerteng ke jung try deh. Ida nang jakai kun mani kerteng jung. I'm not sure ako yung kerteng. Like na kerteng ke jung try. Nakadao kani ke jirai ka mabuor ko kerteng ka ba crowd. Kabade banyaro kerteng ka ba crowd kani banyo ke jingo juro. Ai kani ka por ka unta ka jongpi. Ka dodu ka jongpi. Ka shintur ka jongpi. Nanu mesimbaro akan mi kasur ya ka banyaro ya kani ka kerteng ka ba crowd. Ali play jumur kani jirai kerteng ka ba crowd. Kabade banyo yaro.
haleluya. Tuan gerkui bilang baru kibangai kibayawan si mental man giji ruaji ro pila bensong. Kerpat kibayawan pulih duai inwan osis keman. Jua wandai turai jing duai ngan pulih katolik tip bejong lain. Ega ba kisamla napo sumber mo lain kilabu iring katim. Na kitab jong ujub kalau nong ketasau berkat kebapra. Intin kibong kumni. Akabanga ngalayu i kita kibalori kasing pomhop. Bat babet ya kasing strong ki ot ya kata. Yang pajuru naka kashi upol stol sigal tia lanong kaban riu kedekhat kebanyu teter kintin ki baong kumni watsya ba on sukor ya pi an om sukor ya uglei nama ya ke ru ba ubriu ubet ya kata hi unyo otro naba uta ubet ha kado jumuhi nang kata kado unyo ot ya kata kapopot henrei uta ubet ha mensium na uta mensium unyo ot ya kajing embom sikot teha kebalik babha wat ai bangin man khachu namar ha kaya babyang inyo ot lada ngim dadu borno kumtate kat bang yo kalat kabit tung nya 3 minut ya kababha ha kibriu baro anrei khamtam ha kita kibana takor kajingai ini pekru kinat nakas kasti kaban kong upol stol shat inong korin kalnong kabat khatsan kat khot kabasan upra kintin ki boong napa kumta ko prapangit be jonga tolong phi ki bayane skam bat ki bom ken ria no bat ki ba man kerhai man la kasni ha kam utrai aba pitit skam bagata ka jing tre minat jong phi kam julong ka balon e hot trai blay pakhola mai kintin so pring jingi ini le trai jing duai ablay ngawan man kapat ka jome ken ko trai ayu ya ka jinukat ka jome ken ko pa namda ka jing em ka jonga ba ka jilang baro ken ko pa kumikun samla ken gopai kibinan ablay ni gajaka ken gopa ni kabalang kablay apa sumer momen pintu trai ni ayu ken gopa ya kising pensat bor ke jome ken jisu ni ayu ken gopa kising kerseu ke jome ni ku bisamla ken gopa ya banyi dan ken trai ni gajaka ablay ya man mane banyaro tembromi ablay kapten ke jome ken gopa klam kanu jing artatin ken gopa klam kanu ken trai kising kut jimut Sawai pat ken ko trai ni trai ni da kut jimut ken ko play ya benwan ablay ni ka jaka penyero on program ikateng ka jome ablay trai ayu ken ko pa lamai kinten ablay bo sekri jome ken ko pa ya pun isno ken ko trai ni ka por monta ken ko trai baga bat kinten ken ko trai ge boong ken ko trai ki samla ki ba lur no ya ki bom hok ken ko trai ni doai ken ko trai ba ni ki samla ken ko trai ba kita ki bom hok ken ko trai ni lur no ken brat no ken ko trai kita ci bom hok ka jomi ken ko pa ni trai ni lur ken ko trai ka hok ken ko trai ya kon tai ken ko pa ya ka man sakri ka teng ka jomi abe mengin tai ken ko trai ya mengin ba ken ko pa ya ken ka jomi ken ko pa ho ki samla ken ko pa Sibon ken ko trai ki le ki kendo ki jingi ken ko pa ni trai ni tis kamba hakmat ka jomi ken ko pa kamlong amdan ken trai ka bomla hakmat ka jomi abe borok kalong kabala ken ko trai dan nisip skam ken abe ken kon ka jomi abe iron ka singkerman ken ko pa abangi abe ni sakri kamon ka jomi abe iron ka singkerman ken ko pa abangi ni pa jomi ken ko pa abangi wan bandam red hakmat ka jomi ken ko pa ho ni sursha ke abe ni krama me ken ko trai ino long ai ken ko trai krama me ken ko trai kisni thor kam le ma ban aji sha ken jisu krama me ken ko trai ni ma ken ko pa ban ring pen har ken sem ken jisu trai ni ayu ya ba ni sikir khuk lai di jomi ken ko pa ni ayu ken ko trai ke baro ba le ken ko trai magam juru ba ni kisamla Berapa mulai ken trai sumer mulai ken jisu yang ini kita yo bro cita yo ka bai ejing le kaman ke jomi ken trai ni ayu ken ko pa ya ejing kat ke jomi ken jisu namna kisamla ken ko pa ini no pinya ken trai nang yalam ken trai jing samla ken trai ni ayu ki shai yang tengah jomi ken ko pa ejing yalam ke jomi du khlemat manta ken ko pa trai nang yalam nya ki ken ko trai aji sngi ki por wan ken ko trai wa ino ken ko trai te ki kan ka por manta ken ko trai re trai ki ni yang skam ken ko trai ko ba tin ka jomi ken ko trai ka ong ken ko pa bangilong flor kami no fine ken ko pa ban sekri kamon ka jomi bangine skam ken ko trai bangina man khacho ken ko pa ban sekri kamon ka jomi ken ko pa naman ni skam ka jimi not ka jomi ka bai kanong kanyo ka bai ka sa nong ken ko trai kamlong ka bai kamon lai ano ai ken ko trai ban sekri kamon ka jomi abai rani ti skam ka long ken ko trai nyo ya kanong ken ko trai ban sekri kamon ka jomi ken ko pa kerko ken ko pa ka balang ka jomi abai ron re jaka ken ko pa nalu ihap ki barat ken ko trai
Isamla barok king ko try king thai ba shamrang king Jesus. Kiramba kilong kami king ko pa. Bagam juro pastor ablay ko pa kami ablay king kabalang king ko try. Bersyak god ke barok king ko try belong ta balang ka ing skam king ko pa. Ewan ship kham ablay ka ban ship pri kamon ke jome ablay. Klam kana no jing thai no king ko pa. Klam kana no jing wai no king ko try ka ban ship pri kamon ke jome king ko try. Na dawai king ko pa ini di sini pri sak king ko pa. Ini IT human same jome king ko try. Jadi alam human same jome king ko pa. Ibenta barok am kitray. Na dawai kum juk ablay no ship pri jome king ko pa. Ubanya sam king ko try tin ka jome king Jesus. Oh ini tips kamelan ta samla king ko pa. Sibon ablay kising na jing trot king ko try. Ren tips kam kita barok ablay abang IT hot ka jome king ko try. Ta barok ablay king riak no king ko try. Skam abang sim jome ini don tak king ko pa. Mo ship pri jome ubanya sam tin ka jome ablay. Bagam juro ini ki bas ngap king ko pa tin ka jome ablay. Ini betul king ko pa ini tin sem ka jome king ko try. Abang priang king ko try tin ka jome lamba ship pri jome king Jesus. Oh ya bani ini kising mamta king ko try. Ini long ki ba trot no ilong ba man khiat no king ko pa. Abang yes no tin ka jome king ko try. Na maging tip ini kuson king ko pa. Kaya ka bran po tin ka jome king ko try. Ngira yu pa ka mati ship pri ka jome ablay. Ki pasukho ki bet shai king ko pa. Ye ki tin ka jome king ko try. Na ya pen klan king ko pa di CM ka chungi ka ablay. Ya man ship pri ka mon ka jome ablay. IT ka porong sa beteng chisu. Ido ay kanya pro ka singit ka baskan. Dia kena kapor ka bentang ni ya ben siya ka bentang ka buat ay bidai ba kami jo ka sing khawai ka jong try ya ka ban sapanyai di teman basan jiling do rengkat ba kinong sam ya bel penyos ngo mene. Dia kena kapor syai kong in IT siya teman basan jiling do ya ka ba in yalam ya kami jing khawai ka jong try ninya yang lang sa sisi na ni kapor bentang ninya sno ya ko jirai ba arspa sa pusau ni roi lang na ka bayen. Lama biaki pop jongan hakasna Don lawai jing mong blasna hakasna Ben simpla banda kuslay What you best but pin sok jay Dakasnam dakapor kasna Donjing mabada bashay, donjing bermen kumyangi, akasnan kulang roh, ubayan takal balik, nitip kajing itu blay, nakasnan.
nhưng có nghe nga anh ngô yêu trai cho nghe Jesus Christ uba don haka jing im cho nghe cái cho nga baro cái bị don haka ni ka plau jong cái ni cái ying kentang ka jong trai cho nghe Jesus Christ kabalang kabadan hapo sumer muleng ban nga priang subhay phi baro ki para bangay ngadu ki pastor ki temen mesan ki dikon ki rangba balang ban ki long kmi ki long kpa ki khun samla senrang kan thei bat kum chu ru ki hep ki beret ki balong ki so sara ni kalawe jong kawalang kum juru ngapriang ru nakamda ki khun samla jong ka isten ribhoy bat kum juru ki prabngen ki baria don rangkan hakani ka jing sikri jongi hakani ka sngi kamanta bat kum juru ngamla khalemda penpau ya ki khun samla jong kabalang kuris sumer muleng kabala penlong ya kani kajing ya kendulang kejungi hakani ka sngi kabamanta oi kabalang sumer muleng kumba pi nadu kini ki ID jongki bakideng bat kumju ru hadu kini ki jing ta kini ki postar jongki ki atho de kading layak lenti mentala chipos nem te kamut tang chipos nem te kumba kadon kajing sedang menta barok stayo kadon ru kajingkut te kani kajingkut jong kawa menta kasngi kamlong kabukut hinre kadang long kabayai peteng hawai pat usnam kadai tang kata kajing don kajing sedang bat kadon kajingkut bat tak kajingkut jungka kalongan biang kawan biang ya kajing sedang manla kani ka jing yakut jongki semla jongka sumer mauleng kadon manla ubnai dismbar hakani ka tayau kabakerpang jongki kun semla kumbalayat mentala chipos nem ti hakini ki hinreu ne nyaumet nyausngi kini ki kun semla ngai kila sungsit ha bat kila yale kemen yale sengabah rengkat bat kilong kemi kilong pa ki badon ki ai mensem yakini kun semla kaburom kalong syau turai bat nakaliang jongahi nga ai ya kajing kentu nakamta ki kun samla to dang tre sirham kamlong kabakut tang chiposnem hinrei dang yai peteng nakipur syakipur kani kajing khawai kajong turai ujisu semla bu ya uput wong to pinle ya kani ban ken mau yanga katno kanosin ba pile yaka ban ken mau yanga kani ka tayo ka ba kerpang jong ki kun samla ni kata ka yut week ni ka yut sunday ka tayo bat ka sngi ka ba kerpang jong ki samla kan long kata ka ba naya ya piteng nakipor syakipor ka ba klemton ka jingkut te ka jingkentu nakaliang ki kun samla senrang bat ki kun samla kan thei to nang mi ki nong yalam bat hakani ka jing rakhe ne ka jing pendon burom jong phi ya ka tayo jong phi ki samla pol kentu wang to le ya kanu ya ka ban pendon burom to le ya ki ya ka ban pendon burom ya oblei ucisu ukren ya kisanran gicungo haga gospel ke bangi syam
naga gospel jong Matius kalonong ka arbu pra bat kat khat hi ka ba arbu pra ki kentin ki ba khadu ukren bat ukular ha ki senran jong u ha ka buang khilek sia ka perthei da yalam da hikai kam kut atang kata ka jing kular ka jong u ngan long lem ngan long rangkat bat pi hadu ka bakut ka bawai ka jing sedang jong kani ka yut wing la chipos nem ni lap teng bat ngi ngai scam kinang mi sisu ki kun samla ki benang simti badang penbit nang penbiang sisu nakipor syakipor baro te ngam da bun ktin namar ngala bun ktin palan te kani kede kasngi neng kong jang tayo ngiyo naka ni ka jing cho ka khoi ki kam ka apostol ka nong ka arpod khot ki manyo ngan sim tang tu kin tien ki paknian hak bangi wan ya ka banya senglang hak asing neng kong jang tayo kalam da ino pan ya ka jing kde ku kani kede ha bangi wan banya senglang hak asing neng kong jang tayo de le setang hakata ka jing leit lenti ka ba upol leit lenti ka ba khadu ka ba lapnlong ya ta ka jing seng reng ngai scam bangiru hakane ka singi nengkong jeng tayo ni wan chakani ka yut sande jong ki kun samla jong ka balang ukre sumer muleng ni shem ya kani ka jing khawai ka jong trai ya ka ba ni na kani ka jing tho ka bu khu ka bangi chupule man la ka sin kong jong tayo ka bangi yo kumni ka bo ang bat hadin kata ngan pule ba ya kani king kinten bat hadin kata ha ka jing sno ba jong itikon bi kharpan in bu ya ka jing duai nam tau ku ubalong ka mat ka jong trai itikon bi kharpan in duai ban hadin kata pat idkon emrani in simya ka benta banduai ya kani ka khuri ka bau jisu ang ka ni ka khuri ka belong kas nam ka jonga idkon emrani in simya kani ka benta ya ka banduai na ka benta jong kani ka khuri ngan pule be na kani ka ktin ka jong blai na ka ni ka city jong pol apostol saki korin ka ba khatwei khot ka ba arploi ka bingi juyo hi man laksi nang kong jong ka tayo ngin am don chu ka jing sngeu pher ka jing sngeu pla namar ngi hi ngi kini ki benta ka bangi le man laksi nang kong jong ka tayo ki ktin ki boong kumni nabang ala priang yau trai ya ka balai ti pateng ru hapi bau jisu uba utrai hakata ka met haka baladino ayu ula shemia kupu bat habau langu ula kedia ban ulong tosim tobam une ulong ka met jonga ya kaba la penken na ka benta jongpi tole ya kani ban ken mau yanga kumjuro ka bar pesan kumjuro ya ka khuri hadin ka babam jamin udaong kani ka khuri kalong ka jutang ka batmai da ka snam jonga ya kani tole phi katno kano sinru ba phi jadi ya ka ban ken mau yanga kini kide ki kentin ki bangiyo hakani kapur kaba kano sin ni shimia kani ka jing khawai ka jong trai bangi shimia ni ukpu bat kani ko khuri ni pen pau ya ka jing yam kaba utrai jisu layam namar ka jongi tengi tuai ni aingu imi trai hakani ko por ni don hakani ke jaka ko trai ya ka balatap ya kani ka mi da ka jan ka beli but ni sngothu ko trai kum ki breu ki em hangni sla jeni ka perthai
Lada don kanu ke jekang ke tap da kanu ke jan. Kapen pau iba ka don ke e. Ka basus ka basnguting. Lada ngin pet bat ngin yo i sepo. But try ha kani ke por. Ni don ha kani ke me kin go try. Ya ka ban pen pau. Ya kata kasngi jong ke jing syak sitom ke jong me. Ya ka bangi kum ki banget ki jong me ngi wan ya ka ban ken mau ha kani ka por. Ban yo I dala ki jong ki khmat ki beken jaman sim ki jongi. Ya ka jing ut bat ka jing yam ke jong me. Ya ka jing pen mi ke jong me ya la ka jong snam. Da ka ba pen mong ya ka khot met ke jong me ken ko pa. Pat de hang ne ken ko try. Ha kani ka meet don ken ka met ke jong me. Bat de hang ne ken ko try. Ngi kum ki banget ke jong me habang yo ban pen ken mau long ba ka tien ke jong me. Ya ka ba mi ong ukpu yeng na ka benta ka met ke jonga. Bat tole ya kani ya ka ban ken mau ya nga. Hot ko try kani ke di ko por ka ban ken mau ya mi. Kadai ko por ya ka ban pusan ya mi. Bakat no ka try. Misyak na ka benta. Ki rengkang ki palat ki jonga kum unong pop. Try Jisu. Ngidap dak jing sngongu yeme. Habang ngi yo ban ken mau yeme. Ya ka por ka ba me aturai. Mila syak sitom. Bala syak le ben. Bala syok ben. Daki tri bat ki syabuk. Bat bala sum ben. Daki sum. Ya ka dukot met ka jong me. Kadai ka jing ka ba me aturai. Bat ding ni try haman ka por. Ka bang ken mau ya kani ka met ka jong me. Ka pen ken mau ru ya ka tien ka jong me ken ko pa. Ya ka balat ho. Ha ka gospel ka jong uyo anes ka lanang ko balai ka kot ka khat riu. Na ba bleu le kata ya ka pertai. Ha ba la itino ilo jong kun bala kamerwe. Ba we bangai unom jat shu. Henry unyo ya kajing impam cikut. But deng ne atrai haken ko por. Ngidon ya kajing nget ke baskem. Ba me atrai me kata kajing it ke papalat liam ke ba mila ai lo jong kun. Ban ya plino na ka benta ka dikot met. La ka jong hi na ka benta kajing im ka jong hi. But deng ne atrai nge ken mau haken ko por. Ye kenten ke ba mikran mi ong. To map iki na ba kimtip ya kai bakile. Bat dehang ne try haken ko por. Shwa bangin simbat kener unukpu. Ngin ken mau ken ko try. Ya kata ka jing syak sitom ka jang me. Bat ngin perkat ya lade ha ka jing em ka bangi em. Ka ka bangi de ban le na ka benta ka jang me. Try to kurku bat pen kentang unukpu. Bat khamtam. Ya ka wei pagawe ka ti ka ban sa simbat kener. Ya unukpu. Kina sngutu ya kajing syak sitom ke jong me. Na ka benta kajing em ke jong abat namta kajing em ke jong i. Haga keteng Jisu ngabukti kini baro. Amin. Jisu hakaba ulangu ula simya kupu ula kedia. Tingin doai. Kumni oblay wak panji bam neng awan bandam aingu tsuai kateng khu ke chong me nang bagani ka por bagani klimat kam ta tsuai bangi kum ki bangai tsuai ngi don hagan ke chakai ya ban yelum lang tsuai ya ban sakuri pan borom ke teng khu ke chong me sibenta tsuai nam ta gan ke jiskuri bangi yo tsuai ya ban sibenta hagan ke por hagan ke klimat kam ta tsuai ka bolong kami ke chong me tsuai akor ka pan ya keteng khu ke jong me mendon kat hangan ka por hangan ka chaka maro ka we baga kti badan bo ke jong me chwai kan don kat hangan ka sngi ha we pu we chwai ki man sim ke jong me chwai ki man sim ti chwai nam ta kan ka me ke jong me
ai ker khu nai don kan nai ri smar me chwai nam ta ki khun ki chong me chwai kun samla ki chong me tai ki badan ha kan balang ma kum chu ru ha ji seng dong eastern ni boy bor ko wei chwai wa kunu chwai ke nang la shu shu chwai ka ban shakri kham hai ka teng khu chong me la ru chwai ban yo ban ta haman la ka po ya ka mi ki chong me kham tam chwai nam ta ki tu ki bangai ki bam pat sam la chwai ka ban ya simenta lang ha kan po chwai men pu su thu chwai ma mi chwai nam ta chong ki chwai ki la chwai ban simenta ba ha ka wei ka po yo chwai ka ban yo no chwai ka ta ching pin sok ban mi chwai ban ha kan po chwai nga khor ka pan nam ta unu pu ubalong kata kamet ke jomi chwai ke ba angin adap chwai ke ban ya ku dia ma ku juru chwai ban ya bu ha ke jing chwai kumaga nitip baro chwai ba kadai kita kamet ke jomi wala pen stream em yang i wi pui chwai bang don ya kata ka jing ngai ke crowd chwai bangin ya bam chwai unu pu chwai hala ka jong ka jing emu jong i chwai bang kin mau chwai kata ka met ke jong mi chwai kan song sa hapo ka jing em jing we pui kum juru chwai nam ta kan ko khuri chwai ka bala stream ka long ka snam ko jong mi chwai to ai ba kan ko khuri kan song sa hapo ka donut ngam sim ko jong i kan don hapo ki khot met ke jing we pui kata ka snam ko jong mi chwai kan sat khut par ki pop ki jing we pui ngila chwai ban em ban bu ye me chwai khmat ke jing em jong i bang nya hamala si ba hamala po jing em jong i wa kun juru chwai nang pen kentang mo chwai kan ka mi ki jong me kan ko po chwai ba kan long ta ki jing bam ke bit nam ta jing we pui na ba ni baro an tuai ngapan ha tang mi jisu no nem jing amen Hadin ke babam jamet uci sugla sim ya kani kuri ang to sim to di bakani ka kuri ka bolong kas nam ka chonga Sloba udah shong balaki bril anta kumbukan long tiapi
si yodon kum tu ki prawangai ki ba kum ya ilaj ha bin ya sam yo ni kupu bet kani ku kuri ngin sam yang ondala wai kani jing sikri wat nom le ran ke jing sikri jungi kenang makan ya baik kan ya irti bat le si yodon ki prawangai ki badang wan nadin ngin peteng biang bangin ai ya kani ke jing khawai utrai wan sikman ngin sambiang ya kani kajing kawai kajong trai ni aingo ya trai jungi Jesus Christ ubenerkan ban kani ka klimat kopor kabing yo ya wingin chakri ya kani kami kajing kawai kajong trai kaba uhi dalade kaba ong to pinle ya kani ban ken mau yanga kajing sim jungi ya kajing kawai kajong trai man lakasin kong je kata yau kapan ken mau ya kata kajing kaba ula hadu kaba u la IT la kajong kajing ban yam ya pli namar ki pop ki babun belin kajungi ukpu bolong kamet kajong trai ngilayo ban bam bat ka kuri ka bolong kata kasnam kajong trai jungi Jesus Christ kabala penmi namar kipop kejongi kata kalong ukpu berkamet kajong trai odon hakamet kejongi ai bangin long kita kibaklan ban bangin long kita kiblayo iya kajing hun kajing tengen hakamen sim kejongi kat bau dang ibet bangidang la bangin yai sikri ban yai mani ya kerting kacung trai jungi Jesus Christ ublay un kerku ya kini barwa ka bangi yo benta ha kani ka jing khawai kacung trai ka ba uhi ula yangi bat ula IT la kacung kacing tang namar ba ngiru ngin ya yo benta lang bangin khot ba ublay ulong ukba ucoi dei tang ujisu la yapli nadu kopor ke bawla kiu halor jaga ding pna la kentiu yu ha ulum kalbari kasnam ke jong kala tuj kala jau nadu kata kopor yang iru ngiyo ben khot ko kupa bangi khot kupa ya trai ba ublay ublay un kerku tongin ya duai kokpa jungi ubahap neng kabakuj kalong ka kerting ke chome bat tolong kaman ke chome ablay hakani kapur bat kani ka klimat ka bamenta ka bangiyo try ya ka bangin syakri bangin mane yame rengkat bat kini ki benta ka bame melabu hapdeng jong wei po wei baro ki banget senrang bat ki kente kabame labu yakini ki kenten kabame ong tu pinle yakini ban ken mau yanga ukpu bat ka kuri kabapen ken mau ya kamet jome la penluet la bom la sempan ha ba kamet jome kala mong kala luet kasnam kalami bat kumta kan atrai bakas nam kejome kabala pen kuj par ya ki pop ki pasau nyan la pen li par kum kayor dei kasnam kejome kabala pendam ya kita ki pop kerkuru atrai ya wei pawei baro senrang bat kente ka wei pagawei ka kti ka bala simbenta nakani ka jing khawai ka jome ka ba me kwa sikadai ban ya bam bat ban yadi rengkat bat kita ki bangai ki jome kumjuru bat kani ka sngi bangin yo bentaru ngai scam bagade kata ka ba me kwa sikadai ban bam ya kani ka jing khawai rengkat bat ki bangai ki jome ha kani ka balang sumer mauleng kerku ai yangi ka jing tengen ai yangi ka jing hun
ia ke bro ka ngiyok benta kan yaski kerkuru ia ka balang ngecome ban pailang ngecome baro ha kerteng utrai jengi Jesus Christ ngadwai ngapan kentang yau ne kupu bat kane kuri ubangi layo benta menta bat siduk ki bom sikuru halakasta amen Tihan ka por tangan batai ka kerteng jogjuruai kade try nga aingu Nam betul try nga aingu yang amya sakut try nga aingu yang ami pen saka jing sayanga mirana jing dom mishim jaka jonga haka jing tem kapop hang talai sngi mithya bat me mi pat unong jong sngi jing yap lat kot jing im kam don jing kut shu namar snam ba kordor yang amilat hidu try nga aingu namar snam batu try nga aingu yang ama sakut try nga aingu yang ami pen saka jing sayanga mirana jing dong dan bor bakam crow yakat kabor batrei fela jong kasnam kabalating kunyangi dauk pala siu spayangi ha kasnam dan bor bakam crow yakat kabor batrei pela jong kasnam kabalating kunyangi dauk pala siu spayangi ha kasnam try nga aingu namar snam betul
ai ngô yang ami pen em Shaka jing sayanga mira na jing dom. Good days, bro. Kok pa jing ba breng Iwan ban aingu ime ko try haganek Iwan bandam hakis la kejat ki bakhut ki jong me bat ki bakhut ki jong me kane kano phaisni ke bamanta ni aingu ime ko try ma ki jing dorang kat ki jong me ki jing yalam ki jong me bat ki jing kurkhu ki jong me ki ba me la the kar ha yangi tad adu kane ka khlimat ke bamanta bangila yo beng ko try sa chisin pat ko pa ban ne shukri ban pandon burom ya ka kerteng ka ba im ka jong me try shim ka burom nga ai shame ken ko pa try ngi duwa shame ni ki jing ai ki jongi shaka kam ka jong me isan e bat kurkhu ma me ko pa ya ki jing ai ki barit ki jongi ko try kurkhu ya ka wei pa ka wei ka sangti ka bala no shaka kam ka jong me ki long ki barit e ko pa bani nu jor bat ki jing kurkhu blei ki jong me ya lami ni ko pa hane ka smi hane ka smi ki jing shakri ki jongi bat ki benta ki badang sa ko pa men yalam da ka bor ka jong me tar hadu banawai jong ka jing shakri ka jongi ham tam hi iwai pe iwai kam ki khun ki jong me ko pa sngo bat to snap ki jing duwai jong ka shakri ka jong me ka batalot wan pendam ki slak jat ki bakhut ki jong me ko jisu ma bat to klet ki pop ki jongi ki kan jingi baro ko trai panik ne baro namita ka borom ki jong me amen Kani ka por ka banging sha skor nginya play jimot kai ka ba utrai udon lengba jongu ya kaban sam ya ka kubo shangi kamtam ki par samla kawangi play jimut agni ka sngi bom ni toyo hi bro ko we ten re swa jogata aling yang lang sa sisin kum ki bangai ki jong trai ni sno i jrai ka chorus ka ba saus pa ar re na kot ka jingwai saus pa ar re ni yang lang sisin da ka ba ye da ka ba ya yang lang ye rai ni jrai pada adap kut ka di jrai kerpat be ya i ni ran in one snish khamat chia yang na do do me pen them mai tâm đạo chính is ne chính ye ban ya sa ni dan ti bangat tip ya me ya lam yang na amen ashania junam an sham ha ga yin trong me twai ban ya ro ya Trial mag jing doi lom la kurkhu ya ka kerteng ka jong me able bu khpa jongi bahab neng lomba kani ka por ka bamanta try haba perkhat da kata ka jing perkhat ka bakan jabriu lani da kata ka jing perkhat ka bakan jado ngamlong try tau badai hok ban yang ha kani ka jaka ha kani ka por ka bamanta namar ha ka jing em ka jong briu ha kata ka jing em ka bakan jado ka budon
Kidan sibun kijing pensepting, kidan sibun kijing kuslai, kibawan haka jing kibalongkum kata uslaba wawan, kibalongkum kata ke eryong kin ka try kabawan ban yale ya ka jing ka jongi kin ablay bakodor. Try. Hapreng jong kini ke baro kin ka try. Ka pendu jing kermen ya ka jing ka jonga ban yang haka ni kapor ka bamenta. Henry habang apai pat syaka ktien ka jongme kin kopa. Kaktiin ka jongme ka baay nga ya kata ka jingkermen. Kaktiin ka jongme ka bapenkan mau ya ka jingem ka jonga. Badai mami atrai bajit ya nga. Badai mami kin ko try bakot ya nga hakan ikapor bangan yeng kin ko try namta ka buram ka jongme. Batray habang ayos ngo ya kan ikaktiin ka jongme ka bapasyaw bat ka bakran na ka jingem ka jonga. Ka ay nga ya kata ka jing shlur. Ka ay nga ya kata ka jing shirhem. Ka bame kum kata ka ding kin ablay. Ya ka banganum le ran kin ablay. Kum makaktiin ka jongme ka ong. Banganum le ran ban play ka gospel ka jongme. Nganum le ran ban play ka jing shisha jong kaktiin ka jongme kin atray. Bat hakan ikapor nga yeng. Om da ka but ka jonga, om da ka bor ka jonga, om da ka jing start ka jonga, hanoi da ka jing yalam jong mensim ujong me, ha ka jing pen kre ka jonga baro, ke baro ka dei ka jing me, ka dei ka jong me ken go try, ka jing yalam ka jong mensim jong me ha ka jing ka jonga, but try ngayang hang ni, ban yalap ya ka jing shisha jong ka ktien ka jong me, try ngamwan ban penjam ksai ya ka jing shisha, na ya ka ni ka jing shisha ka jong me ban penjam ksai ken go try, la ni ya ka ban pun so si ano ken try bangan set no ya ka kajing shisha hanri try ngayang hang ni ban play kajing shisha ka jome kin ko jisu nambaba ka ktien ka jome ka ong kin ka try dei tang kata kajing shisha ka ban play lu ya kajing ka jongi kin ko pa ban nga IT hami ka ni ka por try ban IT ya kajing yalam ka jome kin ka try ya kajing ka jonga ban kamju ya kajing ka jongi lang baro kin ka try namar mila the yu ju umen sim ha kajing ka jongi ki bangit batu ai bu tau ju umen sim kin ko try un play ki download ki bakan mensiem ka jongi un play ki khmat ki bakanya mensiem ka jongi un play ki score ki bakanya mensiem ka jongi ken ka try bangin wan banyos ngo ya ka ktien ka jongi try shim ka buram nga ai shimi ka jingiro nga ai shimi ha kan ka por ka bamanta nga IT ka man ka bakho jongi ken ka try o mensiem jongi un khilai lo ha kan ka por ka bamanta ken ko Jesu amen o nga daang nuot o nga da thrang ya bangada duairu baki banget kendan ni kajing mut kajong kres sa kajing ka jong ki. Baka balang gandan ni kajing mut kajong kres sa kajing ka jong ki. Baka yeng kasam jong ki banget kendan ni kajing mut kajong kres sa kajing ka jong ki. Namar kajing mut kajong kres kamdai kajing mut jong kajing sarong. Namar baka kajing mut kajong kres kamdai kajing mut. Ya kabangan Kenya le ha ban Kenya la di halor ban Kenya yikiwe hapo. Oh kajing mut kajong kres kamdai jong kajing apat. Kajing mut kajong kres kamdai kajing mut jong kajing shon kajing mut kajong ujis kres kamdai kajing mut jong kajing penyaklat lani jong kata kajing penyapat nyam namar ba kajing mut kajong kres si kadai ban ken yiki wei ki balong hal ki ban long kham halor bangin long ki bakham apo kajing mut kajong kres kadai ka ban iet yiki nong shon ki jongi kajing mut kajong kres kadai ban leb ha yiki ta ki bala sneo kajing kajongi kajing mut kajong kres kadai ki ban ken Jaladi ki bahapo bai ki we kajing mut kajong kres kadai ken ya ka bantai om ya ka ban penyapat ban penyaklat ha kajing kajong ki tuyo pi ko ki banget ang nut terang duai sublai ba pendan ya kajing mut kajong kres ha kajing kajong pi ublei jona breng ya pi menta ki ba shong hang ne ka po ublei jona ya pi o kami ladon ne mano ba sampang ladon ne mano ba watu blai bat kami ladon ne mo tau bale ba ladon ne mo bale ba lani baro kila kala jakliano ka jingem ga jongpi bal kala jakliano ka jingem ga jongpi atu kanong ga bakamno ngila kami lenti banyo diang no try kanong ga bakamno ko ki para bangai yet yala de hani ka por ka mangta kanong ga bakamno pinyo diang no try ka jingem ka jongpi upolong yit yala de hang no pidan pimla bandi ka khuri ka jong soy bat ka khuri ka jong blai kanong ka bukumno pinyo diang no try kumno pilale bat kani ka jingem ka jongpi kay ka pilale bat Jesus Christ ka pila pedang ka
jiem ke jong pi ladangi community penyo ya katakan nong ke babah handrei hatongi la bet ne am pade ya uta usamba yu babah uwe yu nong tho wong igani gigintin lada phim so tanat ye ke ba phi bet philaban penkala ye ke philaban penkala ye ko maat ke jo philaban lada phim so tanat ye ke ba phi piot philaban penkala ye ko bet ke jo phi. If you don't like what you reap, change what you sow. Phim so tanat ye ke ba piot sim ye kani ka por ka bamenta bo blai sim ye kani ka por ka bamenta ba phim tamai no la ka jong ajim ban penkala no ken ye kada ko bet ka jim ke jo phi. Bet na how Jesus Christ. Bet na how we simakot jong. Bet ken ha Jesus Christ. Dan ya ke jingmut ke jong Jesus Christ ka jingim ke jong pi. Wat perkat bong kala ka bamut. Bong perkat no da pamwe. Dan na la mi unius nam thamai. Bong kala no la ka jong ke jingim. Lani ngan bet no ya kata ke jingim ka thamai. Lani ban lek ni ban lek pang tai. Anda la mi unius nam thamai shim ya kan kala ka bamtau. Blai jo ya pi ko pi prabange. Kisno ne am ya kan bo blai jo ya pi ko ki samla la na pi so tho ba pi bet na ke ye ki ba kin jado pi bet na ke ki jong ni ka perthai ken ma ru ba pi bet ni ke ki ba pot pi bet ru ke ki ba pot na ka jingem ka jong pi ha mathematics kadang gini atli ki line parallel line but intersecting line parallel line ka bamut uniu line ubaya rangkat handrei ubam ya kendo lana pitro na do ka bastang jo ka kopi ado ka bakot jo ka kopi uniu line lana pitro dalai lu em kinu ya kendo pitro uniu line nado nagani ka jaka chado ka bakot jo ka perthai utau line dalai lu kinong la benya kendo ba uniu intersecting line ka bong ba uniu intersecting line kidan lana pitro uniu line ki ya kendo be man ka por ki intersect yuwe ki ya kendo yuwe kai ka mapa banang ka ni ka por monta lana pikam ya lade ba piong pangatip yu blai andai lana pimdan pa ya kata ka jing kendo bro blai ka jing ka jongpi oh kalau ngabesit kai ko ki prabanget kalau ngabesit kai ko ki samla ka jing sit kai kalau ba kata ka ski ka bo jisu nuan apa jisu es nuan kata ka ski kan ba ka bainang ko na yang aba dapi dan sibo na kata ka ski bidang atrai ngalabe ikso ya ka gerteng ka jongmi atrai ngalabe ikso ya ka gerteng ka jongmi atrai ngalayala ba ka gerteng ka jongmi atrai ngalale ki kamba ka gerteng ka jongmi atrai ngalayarap sa kabalang atrai ngalale kini nam ta balang ngalale kini nam ta ka kam ka jong atrai ngalale kini gale ka tai ba so shit khai ka long ba ka ta ka ski hakata ka ski ka bu stress onon ra ba ka ta ka nang opinion yo wong i kani ki kentien Kileno pigi betray baman. Kileno pigi betray baman ngami tu ya pi. Kaji sit kai ya kata kasi kalong. Bayo try mi tu ya kaji ngem da jongi. Siem ya kani kapor pemta. Siem ya kani kapor pemta. Uizaya wong igini kentien. Kenong ba sapulai ka khat ka ba khapha ba ka kandai. Wat kenal shu ike barem. Wat kenal shu ike barem ke bilalet. Wat perkhat shu uizaya wong. Hakmi ublei wong lemah izaya hakmi kan le ike batmai kan ka por pamta. Hakmi kan le ike batmai. Ban menta kalamino. Utrai, ulah depan peni ya kata kabo jangan cepat temai ya kejengem cocok naga nau kadang kami ni setang main pedang ya kata kabo jangan cepat temai kan kapo ke bangta oh kisam lah siamnya kan kapo lalu pisau tu ya laga jong kejengem ben hau mensim jong belai nama gong la ben syukur yo belai ngatep gong kisam lah dan sibuan ka mengibet akan ni ka pertai siamnya kan kapo ke bangta long kita belai ai mo man siam jong blay on layo kilalo da kani kapor ka manta ko kilong tumi ko kirang ba siam nya kani kapor o tang naman pa pimyo ay ka juba pa pidway o pilay man blay tao no pimla man sukor yung blay namar ba sadyang ya ka bainong no try ka jingem ka jongi siam nya kani kapor ngai ti presti menyalam ya kani ka jingrai baranda kata
là đơn nạp lên trong phi kì bà mình xiêm trong play ta cái chính em cái trong phi bà phi xong thua bà cái đơn cái chính phân khí trong mình xiêm và đừng xét trong mình xiêm mà bôi trong phi mình xiêm khi lại luôn play chúng nó là bên đây là cái đi gặp bôi không ta yang nghi kì bà xong kì bà chúng nó cái đi gặp bôi kali yang langi roy roy Pagi cinya le hakani kabirthei lemani shaingan wa siapa yang ni kapal kapal yang dan pas kita memasak dalam siapa yang kecil dalam siapa yang kecil wancaman siapa yang ni kapal jangan dipulai Kongres kajim kajongpi. Ono lain siapa yang ni kapal jangan ditumai pun kajongpi kajim kajongpi. Si pastor ni Allah ni berdoa nasa kajongpi. Siapa bisa dipulai dan jangan kapal berdoa nasa kajongpi. Kenal, kau belakan suka dipulai, belakan suka dipulai kajim kajongpi. Siapa yang ni kapal kita, ada mesti antara siapa wancaman bertemai lah kajongpi. Shine.
Masuk lesi kini kapal, kecingim kecengah kecempi kalau ngomong dikena. Kini kapal kay, siapa yang kabu, yang kumai bro. Ira shishangan halo, shishangan halo. Shishangan halo. Shishangan halo. Shishangan halo. Oh, you know, shishangan halo. Shishangan halo. Jing Raya Rojong Để Jing Ai Ba Ai Lai Đồ Nhà Bà Năm Lạ Băng Thiên Năm Lạ Băng Thiên Bà Lê Đu Băng Băng Yên Nhà U Bên Lên Đen Kỳ Jing Bà Oh, get right, but you don't cry. Jing Ai Ka Jing Raya Rojong Jing Ai Jing Ai Ba Lai Đồ Nhà Ba Lê Đu Băng Băng Yên Jing Ba Qua Jong Lai Yom Raponan Pet Raponan Pet Kit Ma Jong Na Sha Cao Ba Ri Ban Pet Bin Na Buyap Na Ma Jong Na Kanu Kodo Jing Ai Jing Ba Qua
Try like a new try hey one money one more class you try to go never eyes you got no one If I don't know shut down
jenis khat le sigi pla bagi dan kejipan le sigi pla bagi dan kejile kejim le sigi pla bagi dan kejipan kuat yang dia ada di jogi mai bon nda jogi mai bon yang cuma khat ki jogi ke trayo syakri never step baka dodo ke pun ke pusan ke trayo ke pop ke snail kalau ke ijli kama ke jogi to ai baka dodo ke jogi ke jimut cepat khat ke jogi ke samla ke jimut cepat khat jogi bagi kemudian ni ke lempung ke trayo ke jis kri ke trayo kan timai no nani shaba ke berkat tangi ke bapa ke le tangi ke bapa tangi ke ai ke bakut ke be prai ke trayo trayo jisu ngimlong ai ke slapul kan era pada ai bor ke trayo bagi job ini bro trayo jisu ngimla dak ke bor lari henry ngais kam ke trayo dak ke ji trelang baru mesim bukut dak ke ji don ke trayo ke ji IT kan try, kau mesti bukut. Nangis kan kan try kan kau jadi mai bor, ya kau jadi ni. Try sungi dua ini pan ni ayu ikan kapur. Kau pengiyok apa kum kani? Try sungi dua idem ni mari. Ya kau kerteng kau bakal bor kau jadi. Ni dua ini baru hata kerteng kau jadi try Jesus nabi jadi. Amin. Belain kerkui bilang baru, disyakri jom try bila bersyom. Ya kau belas syem ya kau kapur kalat. Ya kapan adu mana, ulah agen, ya kecing jong belai nak kerkui, kecing jong jingim kecing, kamawara ya kecing penkendu, kecing kamawara ya kecing penthi, ya kabun kebiasa. Lu belai nak kerkui kecing kejong, hai kam kijam, kemudian hai ngasem kam tamah kecing puli kejong ya kecing belai, nah asu penyo kecing start, kawan kejam sim kecing start belai, kawan nau kupa jengi ubah beneng. Ni kapur kau tangin. Pois ke bentapat ya kapan penuai no ya kini syakri kerpat bayi rangba garman kerpat nuas kemat ya kapan kerku penuai kita ni sem by kahima para mensket abashai asmi
tungin wai no ai ka jing sakri ha ka jan mi kamta aba wai no ne ka jing sakri ha ka jan mi kamta ya ka bau blai ulo dalam kat ya ka jing sakri baros siteng sengi bat kumjuk ya ka step ke bangi la yo ro kumjuk ngai i ba musim ko sum la i no ulo dalam kat bola pen khi ro i ke musim ke ba kodo adu kan ka jan mi ko kamta ba kumjuk ro ya kan kajing sakri ya kan sayo ro balong kajing sakri ha kami mangai ro ba musim ko unum i ya kan kajing sakri ya bangi dan aku jo abawai nak ba kajing i ke jong pa ya ka ba ula ai pun balong no pen im jing ai ke jong khon halor ka ding pana jing ai ke jong khon halor ka ding pana kapun kenwa kajing sup ya kajing im ke jong i wei badan akan yang kuat hei wengai mana ya keteng ke jong jing so selok ke jong musim ko abe kene lai wei ke dan kalang jing im ke jong i malang ski pat ke jing sakri ke jong i ke padang sa bat ya ke jing im ke jong i padang sa ateng jing su ngadoi kene baro amen